nangta Jakob nang wasan kat balai way ar lai ya kata kaksiar bat ya kata rupa jongpi labam sarang te kata ka jing sarang jongki kan salong sakhi pursha ya pi bat kan bamdo ya ka do jongpi kum ka ding pi la ya kan show la ka jing kan show ha ki sngi ki ba khadu ka tien sarang ka dan kam ya ka bingin ai ka jing batai hang ne ka tien sarang ka ba pun kelan ti tin grik ka tiyo utai lapin kelana ti tin grik ayus ayos ha kabadan kipor kabakatay katin sarang kamot lani kataw ya ka bi nangipit nagtap sam kabasispa sa por kat kabala ngiti pa ka jilong jang kabi na PDB kam penyap mo ipi hang to han rai suki kabam hadu ya kabat penyap yang ngaba de pi telar ja bang isu it ya ka mangiken ngin lum spa lum po ka ka man sim pat jong ka jing it ya ka man alam sikiway pat na ne man kurkulem sikiway pat kan mau kasarang ka sabam ya kata ko babam ka bi hadu ko wan ra ya ka jing ya tayo ne ka daw kakin jublay ka saong kan husyar bhai ya ka kam husyar bhai na ka it spa by husyar na tobot ya kita ki breken ki batbe tak ban lum spa lum po na wawlay pinha ha ka jing bishar upendan kam na to ka ding barbor ha ka kin ka jong blay ka yang ya ka dak jong kay jo ka jing bishar no jong blay ka ding barbor ka yang ka jing bishar jong blay ublay sa bishar apa ngila it's by palap ublay sa bishar nga pibat ka jing bishar kam day ka sutunat namara ka khot ka bad sawan berong ka jing bishar pendram ya kata ang sakta kam sidin ada tip ini ko way ka jing kangar ban klun spa klun pau klun hajar klun lak klun putet naong so mapi para ba kan walam sagay sa jing sarang ka jing yam bat kay jilin yam kini gidi jing keren yung Jakob kan ha kitu ki lai tu li git khot sa khamat iwe ro lai